Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings iem menta ka arpo khandai tarik naila araja arphaulai ula batha ekatanat enforcement ka council ban kendang naphang ya kinyu mo ne khar muslim kibalakan rei bha hayodu bandi jingdi pathar hamadan halinti kibala subajur bakimdan kikot kisla kibabiang habakran hadin bala penlong ya ka jingjurip ya ka yodu nadu khli yo hadu mat phran uba penyat ula ong bala batha ban kendang marmar ya kibar jala basyong dukan pathar hasurok halinti balada don ki khasi ki bayada ki bawan kam trai ki deban let sha office ka KHADC omban kam hasurok usi yam ula ong baka jingwan jurip jong u ya ka yodu kalong ban pet ya ka jinglong jingman ha ka bede ba ka jingshngan bat ka weipat banwan ra ya ka jingkhut jingsuba ha ka ne ka yo ka bade kum ka pliang ja jong ki khasi Nakaliang jong ka KHDC, nakaliang ka office jong CEM, buat EM in charge market, buat development. Yo akan penbait, ia kini ka joint inspection, hapadeng ka district administration, na DC office, pelawan mikmat dari ADC, Pak Roni Walang, ringkat pada SP office, pelawan mikmat da officer DAS, badai sector officer jong kini ke area. Ringkat ki IC bat ki OC jong ini ki police station bat ki outpost. Ringkat tu apdeng ka jing yadon lang nak ki hima melir lawan dai paim aina manik sim ki menteri badai pet ya kayo ki menteri badai pet ya ka kuat ka subah. Dek yadon tu hani ka sni ringkat bat ki nongkit kam shnong naduk ki rang ba shnong ki assistant rang ba shnong ki members jong ki dorbar shnong jong kini ki shnong ba markhap bat kenika yo bat hangni po matran kata ba kentuk ya ka shnong kulapati shnong wa thabru shnong mission shnong maukhar wa indo te ki badan hasnda bat ka yo do te ka jingmu nakaliang ka council bangiwan ban jungo e kenika jaka ka bangi sedang menemen step ka po khabai beje nang te na po parking lot jong ka muda hang tipo kli yo ka don artli ki kimat ki bakongsan ki bangi kwa banwan jengo habide ni kasni kawai ka long ha ka bide bat ka sup ka san ka shong sup shong san khamtam bangi ong ka public safety but security jong ki nong rung nong mi hang ni po yo ki nong late nong wan la ki long ki nong din ki nong thien ka baar pat ni kwa banyakren banwan pet daladi habidip ka jingkhut jingsuba jong kini kayo bat kini ki shnong bomarjan habangi phai ya ka habidip habidip ka public security but safety nilayo iki jing complain lani ki jing ujor ki babun naki riupat ba naki nonglek nongwan naki shnong kumju hakabidip ka jing bom isngan shu banwan ban kurung hayo do dekatau kalong bakidon ki jaka ki ba le si kinlong ki jaka ba la ban ri tingen ki nong le kam sniu habangi page mene hang te po kli yo ka parking muda ngilap ba hang tu po parking ka don south li ki mala ki ba ai parking ni ki kali ki don ki mala ki bam ilong shu bandrung dap ka kti dap ki jabo bat ka jingdum jong tu jaka wat men singi men shairu long hukum ka pormir te kum kini ki jakal si ki asrak i ki kam sneu ki kringi ki kam sneu bat iki nong le kam sneu khamtam bangi phai ke jing e jong ka social long ba kri khasi menta habede jing kerni jong drugs tengi i bangi sokhya ke ni khna samla ki bangat aku kini ki jing e ba teng teng ladang impet lang nakaliang jungi kum ka council kum ka district administration kum sarkar shei kin poi kini ki samla ki be ki jungi ki parado prasna ki jungi namar ta ka daw da ka jing sokhya ngiwan
ngila khot ru yaki official na kemuda mene ngi onda kumno hapo kashibenai albanai menta ka bakintrum haka smart city project jong Shillong but chen on sa pentrikam no ekata nadu benai September ni benai banwan tingi sukumen baka sorkaru kashimkia but ka namar baka ka parking lot mudah hang tipo kri yo kamde ke jingpet jong hima kamde ke jingpet jong Gardens Council kahap jingpet jong ka urban affairs but si ki commit lani ki le ki kamsniu na po motran ki le pet chatai ki le ki kamsniu na po nang ni na po yodu ki le pet chati chapo them yo molong meneru ngila don ke inspection hang ti po junction jong ke yo molong but ngila kentu malapha ya u sector officer banbu pulit no hang tu po junction nang bakinong le kamsniu kinam yo ban pet chati chapo them yo molong ki basa kini ki kharmator de nganga snoba ngi sokya bedi kas public safety security ka ba arpat habedi bakani ngi shem babun ha ki jaka ki bahap wat ha jingpet jong ka hima jingpet jong council kim don shu ye ki street light ki babiak kim don shu ye ki CCTV ki babiak kila don teng ki CCTV ha ko bor baladep dei menta baro kila kem long function shu ya kani ngila discuss but ia mencharge yang market di congress but ia mencharge development iba kanas social ngin sepenbet banakal yang jungi ling baka 15 finance commission grant ngin la banlei ban warra biang kajing shngan hapo yo ling baka jing bu jungi yakini ki solar street lights ban ki lighting skiba biang but kumju ru ban install ki CCTV hangni po area jong kayo do de kaba arpat habidi begini jing mu de namta jing khu jing suba kuma kitip baka district council kadang yo shen yakini ka an Khasi Hills autonomous district solid waste management arjar arko but yakini ka an solid waste management ru la IT ha district council but menta na kaliang ka council ngila frame ki rules ngila bu iki kendon ki babiang namta ban yo ban ya trailang ba kibor hima ba kibor shnong namta ban wara jingku jing suba te ka first phase jongi kum ka council habidi ka solid waste management program kadai ka bangi pelat kat kandai tili ki drop siki shnong but kani ka second phase ka jongi kan long bangin le kunya suba ya ka yodo but kini ki shnong ba marja kata ka hap ka project ka second phase jongka KHDC benta de ngi kermen scam ba ngi kenturu ye kishnong makin ajing trailang kumbala penpau mentat dikirang ba shnong nekini shnong ba marjan kilong ba kloy bani trailang bat nakal yang jungi ngi penpau jing ai kublai kerpang yeki bat slongo yeki ba ki wan lang ban don yeki ke joint inspection ba kila ajing mud kat tu kat ni kumno bangin la bani trail dekat ba ki ban wengi ni jing e ki bangi keren menta kumjuru halor kani nginsa don da ka committee ka ba kerpang ringkat yemelim ringkat kini ki south san shnong ki ba marjan bat kani ka committee kan syong na kapor ban ya perkhat bat ban review yeki kam ki bangi ngin sa shimti nang ni shikmat habide jing khu jing suba ha ka be de ba ka public safety security ni po yo bat kini shnong ma marjan de na slow ban kerpat ki nong le nong wan slow ba ngin long try kani ka yodo ngin long try kani ka rihasi da ka ba ngin le khu banam de ban ya brat pathar ki nyut kinya tang bai I badan ki jabo akan dong ngin le brat ru kita ki jabo angta kin pet ken de kinu kijaka kiba ka hima kalabu ringkat nakalyang jungi ka council milabu ikijaka ban bret nyot kin wan ban bret nyot bat nakalyang jungi ru ni pau ba kadon ka jingduko trekam haka khoi ka subah ko yodo nama kiduna pala ki kalikit nyot kidan stang arteli ki kalikit nyot kat ka yodo te nakalyang jungi em in charge jongka market insa ai ka we ka kalikit nyot bat nakalyang jungi ru nakalyang jongaru kansa yarap let's say naka chief minister special development fund ban ai ka we ka kali nam ta hima de habide ban wengi kini ya tingi di ban suthu ru kamut bangiwan menta kan salong kam no la share sini nrei ngiwan ban suthu daladi kumno bangin ya kumno ban ya kisinjam away sinjam di away pak bangin shimu kini ki rai ban pentrekam nam ta kini ki art ni ki mat ba konsan dengan kentu yaki nong shong shnong ya kentu yaki ni nong shong yo ki nong wan yo tu batong yin so khialang yakini ka yo du ka ba baru skata ngi ong kaplyang ja ki ja kentu to ai bangin nem penjabo e kaplyang ja ladangi penkhoi elade ki plau yeng kini tai ai bak kaplyang ja kanam jabo
te ai ba kan yang ja jungi sa hisien ling ba kan kayo du kan yo kan nam puram bat kan kring du yaki nong one page kai perthai le se na po ri India len shabari India haka jing ruspa riti dustur jungi bangidon yaki yo tan rai ke bakum kayo du mene dalat jungki khamat ringkat ia charge market la labu la lum thuk yo unyut ya ke jabo jaban ki solid waste ki bami naki dukan bat naki jaka per bat naki kharmator ru ki wan the angtai kadau kalong ba lai in pa badan nyut tikla pen skunya ki bre ban lit nyut tu bangi keli batokit na ipa im bat menteri kadau kalong ba kituna pala tikali ban weng no nyut akapor ka papiang te yakani le si jing persyang ju ingin ai na ka lem ka council artli ka kali syaka imam lim kenang ban weng ni ka jing ya kebang ngin la bante lakam syai ka ni kadai kaplan jungi kong ka council dese haka phase 3 but 4 namar haka phase 3 ngin sa penlong ngin sa wanra ekanika capacity building program ki awareness kini kita haki shnong haki school haki dong haki jakayo kumta terter but ka food phase part ka bangin sa invite kumen balong mentang ila invite ya ke EOI expression of interest ye ki companies ki banabar ri ki bala ban set up ye ki processing plant namta ka solid waste hangni po rijungi tengim don kam ni ki jaka di spa ka ngidon kam tang kumba minimum arpo eka labyang ya kani ngila ban proses ban recycle iki bala ban recycle kum ki plastik ban ikini ki solid waste biodegradable resela ban penmi syaka proses syaka biogas kat kum ki EOI ki bangila khot bat kat kum ki expression of interest ringkat ki proposal bakini company ki la phas ni kita ki kinjat ki bangi syai ringin pat simrai pat yanu ngin jet ikini company bangin ai tray kani ka kam kini ki junction akhir pada don menu ba portal si kilong kemene ki kilong kena ni ki kintai brio ni ki samla ki rangba besyak tu sikin perta mut lada don ki polis lagi don ki polis im lala ben kem no ni bangim dan brio itu brio lalai je te nakan yang jungi lingba haka mensingi mensyai ngila ban kem le si kita ki brio lingba kini CCTV betul tengin nakan yang jungi ngin kit kya ba khamtam ngi yo EM market tu ba kit kya menta ba kawai na project jungi ban pen bha shisha ban kentiu khamtam kriti du store bangi don ye kayo la jong kayo ten rai kadi kayo bu na EM chat su i la trishtom hai kata ding ngim artatin bangin dayo jingi trilang sabat ki pai ba kani ga jing mu ba ha jungi jilla ban nang ni na po them lat bimolash ni sha motpran ngibon mah ki dekhar ki nyu mo ngatpai ki khar muslim ki di juti ki di kat pomon hang tu ki ran ka business jongki bat meneng lalap baki syong hida ki tu ki dekhar bat marmar hi lapha ya superintendent jongka enforcement jongi council ban talasi ban tokit naki laki don nem ki trade license lada kim don ki trade license mene hingala ai order ai ringkat ia charge market ban weng no itu ki jing de tu bal lada don manu ki khasi balik kam kalau ong sobha wan ai jing pensyai po office sponsor mendai ban pensyai tu po jaka ya menta la pha e kata ban in sampai manu bawan kam lada kino khamtam bangim isngan di kum kini ki brio ha kadukan kim don ki syusyong hapo madan surok halentia kejat ka office su kamdan ngim tip ru ya ka address jungki kidi kibri bana ai te kumno ngin su shngai mengi lada dei ban kini dukan badan dukan gila don dak epic don ka residential jungki hai kisa ngila tip lada kile kam sniu la likem bet na ye ndai kini kibri ba kini khar basyong surok ramadan madia lada ki commit kam sniu maki nginam lap iki nomor ba ngim don records dan nomor takadau ki hab ban penbiang ni trade license but ban yo trade license su kam dei basu tak apa